pa u la leit seh. Hooid, u la leit. U la poi tharai mynta. Ta ka mut ym ïeit kein ïa pha mo. Ïa, u ong ba jynjar ka ïing ka ka dok. Mynta pat u sah haei haba kumta? U ong ba ki ïa sah bad paralok, uto para ba ïatreilang. Pha shu ngeit ei pyrthei mynta te sah paralok ne sah bad ka lok ne? Ni ngam tip shuh ïa kata te. Ngam tharai ba i Shan i long kumta. Nga ruh ngam tharai kata. Tang ba phi donkam pat ban tharai khnang phin tip ïa kata. Ngi ki briew ngi don ar tylli ka jingmut. Kawei kaba sniew, kawei kaba bha. Tang ba ngi donkam ban ïaid baroh ar tylli. Hooid, ka dei kaba phi ong. Tang ba nga hap hi ban husiar. Ym dei tang ba phi husiar, hynrei phi dei ban bniah ruh shaphang jong u. Hooid, ïa kata te ym lah hi re ban buret. Ïa ka jingsniew te ha kawei ka sngi kan sa poi hi. Ba Bala, nga klet ban ïathuh ïa phi kawei. Phi dang kynmaw ne em ïa i Nisha? Hooid, nga kynmaw. Phi tip, nga tip bha ïa jinglong jong u lok jong ka. Wat bad nga ruh u la ïalang tei mynshuwa. He? Kumno kumta? Phi ong u la ïalang bad phi ruh? Hooid, saw bnai u la ïalang bad nga. Bad u la ïa bakla ruh bun sien. Nga la mut hok ïa u, bad u ruh u la long kum u lok jong nga hi. Hynrei hadien katto katne u la klim noh ïa nga. Bad nga la ïohi ruh da la ki jong ki khmat. Haba kumta te phi leh kumno pat ha kata ka por? Ngan leh kumno? Nga la shu ïam pangnud kein marwei marwei haba nga la ïeit palat ïa i. Nalor ba nga la ïa bakla bad u, hynrei ma u pat um ïoh por ïa ka jingïeit jong nga. Hadien kata u dang wan pynmap na nga, tang ba ngam lah shuh ban pdiang ïa u. Ni shit palat ka sngi. Ïa no ei, rung noh ha ïing, shong kai ha ïing wan. Wan, shong, shong tu. Phi tip, hadien katto katne snem u la kynduh noh bad ka Nisha bad u la ïathoh samla noh bad ka. Tang ba kaba kham sngewkumit eh ka long, mynta u la dep ïathoh, lashai u la kynduh samla biang shawei. Ni kumno phi tip ïa kata? Nga te ngam sngewlah ngeit shuh. Da husiar, wat ban sngap than re ktien jong ki briew, ïoh ki sa jot ïa lade ruh. Ym dei ba nga thoh, nga don te ka proof ngan pyni ïa phi. Peit peit hangne. Ha ka sngi ba ïathoh jong u, u klet khot ïa nga. Hynrei ka para khadduh jong u kaba khot ïa nga, nga sa leit ïarap kam. U ruh u khlem ïohi ïa nga ha ka sngi ïathoh, namar nga khlem leit kren ïa u. Hynrei kum lashai nga ïaid lynti nangta, bad nga la ïohi ruh kali jong u. Kumta nga nyngkong nga tharai ba u wan kai bad ka kurim jong u. Hynrei hadien nga pyrkhat, ïoh lehse don ba leh sniew ïa u. Kumta nga leit peit tuh na ïa u, ïoh lehse don kaei re kaei. Hynrei kaba sngewkyndiat ka long, nga dang ïohi pynban ba u dang shongkai bad kawei ka kynthei. Ni nga sngewsynei ïa phi Rida, khamtam lei ïa i Nisha bapli. Tang ba to, nga ngeit ba U Blei hi ba tip ïa kane kaei kaei baroh. Dei na kata ka daw, naduh kata ka por ngam don jingshaniah shuh ki shynrang tang to. Hooid, ka dei kaba phi ong. Sien ba ngi la lap te long beit kumta. Na kata ka daw nga sa ong ïa phi kumta ruh. Peit ïoh lehse u lok jong phi ruh u long kumta, phi hun tharai. Hooid, ka dei kaba phi ong. Nga dei ban ready lypa. Ïoh long kum phi te la wai ata. Bala, ym dei ba nga bishni ïa phi. Hynrei nga ai jingmut ïa phi ba phi dei ban nang. Kumno ba phin nang, ba phin pyni ïa u lok jong phi, khnang ba un lait na ka jingsniew. Ka dei kaba phi ong. Ni, to to phi kajuh shi kajuh la nang kumno, nga la thait. Ka la miet nga ruh nga ïaid noh. Ni hooid dei, naduh mynne. To khie khie noh ei. Hooid keiñ. Mo ngan ïaid noh. To.